ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka balang umpling kum shibenta jong jing petkre na kabenta ka jing seng sinat samla ka ban salong ha upanai luber jong stem arhajar afsa kalayo man CM hadin bau chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing CM haringkat bagi officer ketnat PWD bat PHE kilawan banjurem ha shwa ban sedang ya ka jing jurem na kalyang uba penyat ulaya kenduk shwa ya kitemen basan kirang ba balang jong ka balang umpling ban ya perkhat na kabenta ka jing petkre jong ka balang halor ketai ka sinat pedeng jong kisamla hadian jong ketai ka jingelang ba penyat haringkat bagi officer kilalek banjurem ya ki surok shnong na kabenta ban penbahai ki surok ban sup kalik kawan jong ki pat ba riungai ka balang persterian ki banwan chakatai ka jinga seng sinat samla na kalyang jong teman basan jong ka balang umpling hawaya keren bagi lap thai bor loya thu bagani ka jingwan CM ka KHEDC ban jurem kadai na kabenta ban yo penbahai ki surok pat ki linti singkien pat kumju ru halor ka umbang umdi na kalyang ba penya ya bakran skila thai bor lo pentep baki shnong ki papriang ya ka sinat ki long shisha ka jingkerku na kabenta ka roi ka par hapok ki shnong ki thau namar baki yo shibun ki jimentoy Sanjong balang pling idon ni kabenta ban priang ya sinot ha kanika snem thamai hau banai mat ke ha kejing dai bar kejing priang ya sinot idon kam sibun ki development kabe dai saudong ya kanika yimani ka bangi don hantai te kejika long je seng tingin long chatai sepo wundamia bat chaturu ki development kin don hi bat ka department jong 3D PHE kelas dang hi ban le ya kakam te ha kanika step ni ya kendu ya ECM bat di rang ba snong secretary snong bat di wi rang ba na kaliang jong ka PWD PHE na ka benta ban ya pai yi kini ki jingya jong ka kam bat di CM wilaya pai lang bat ni bat ila batai ru sibun ki kam ha jingya dai bat kini ki art li department tengi ngai baleng ba kini ki benai ki banwan namar ka sinot kan long honai ma te ka jing trai jong ka kam ka la long kham kerki hi tin rei ngai baleng ba kini ki department na kini ki desngi ki banwan dengan ngai begini ki department kin la ya kaban pendap ni kini ki kam ki beton kam bat kumto kumba CM ila mai phang ya ka benta ga ai ka kam ka baki dei ban le dengan ngai ba kini ki kam kin nang ya chekmat kat hadu ban long sinot le sengi lot pendap iki kani ka dei ka sinot samla ki sha kam dei ka yu kan ka dei ka sinot samla ka dei ka ba ar mun dei ka dei ka ba ka sinot pedang kan ka jong sinot pedang ka dei ka ba mentaka sengi ka ngiyok ban wan hang ne po shnong umpling ban ye kendu yiki rangba jong ka balang presbyterian hang ne po umpling bakan thup nadu ki teman basan ki rangba balang bat ki weki nongkit kam jong ka balang presbyterian ringkat ru ngi don lang bat na kaliang ka shnong i rangba shnong iba sanwat pengrop i secretary Pak Levis Jerwa kirang badong kumjuru ngia kenduk lang mentang sengi ringkat bat ki official i SDO jongka PWD bypass division nang ta SDO jongka PHE electrical division iba nong steng bat iba shadap te ka jing thmu jong ni ka jing kenduk ka jongi ha ka ni ka sengi ka long ha ka bai dei ba ka jing pen khre ya ka jing seng sinot pedeng ka ban long hau banai march hau snem arja sa te kumbangi la ban sothu ba ka jingseng kala jan kala jan bat kumbalong menta le siki kam ki badan kam ba ban wan nakaliang jungi ban jurip kalong be hakabai dei baki lenti ke sikiken ki surok nang ta ka umbam umdi bat kiwe te kuman pen kan mau ngila pen kre ekonika jing pen trai ye babun ki kam development hang ni po shnong umpling kam da dei dang menta nadu kapor ba ngadang long kum MLA jong kani kathai bat ru la yo ban penrung bun teliki schemes bat la yo sanction ru nadu menchim snem hau banai November ar hajar ar puar bat habai dei kini ki sanction ka bakan thup ya ka scheme ka JJM ka bayo jan kumba laipu nyo kror nang ta
hagabai day bat ka skim surok pat ka ba lakot syak jan riu krut nakamta ka widening but strengthening jongkiniki existing PWD roads but route dan kiniki batang thmai ru kumju te ngiyo ban mentas ngi ban jurep ban pej but sultanat kalong ba kiniki ongoing scheme kiba nakaliang ka PWD ka ba layo na du kapor jungi na du kapor ba ngalong MLA ringkat jing trelang ba kaliang ka shnong lai i menta kalaya chat kakam kajing penhe yaki surok kajing tre ki kenro ki kenro ban penyar ki jing tre ki nala ki weki la nang ya chakmat te bat kumju ru ngi yo ban yakren nam ta kanika proposal ka badang thamai ka ba yede ba kanika ka sinot te bat kumbala ban sothu ba ka proposal ka kum ka estimate ka bladap ban le kalong ar crore lai pusaulang te bat kumbalong menta 4 yo sanction te ndaka jingi kendu jungi menta kasngi la sungthu bangi hab ban penstet ini kakam bat nakaliang jungi ru ngin ket khia ba da kumno ban yo sanction no yekenika proposal ka estimate ka brangsa ka bathmai menta habai de kenika jingseng sinot te ngi kermen scam da ka jingi trelang hikumni ba kenika kam kan long ka job bat ka jingkurkhu ka bakrau ka jingwan jong sinot hoi ka jingkurkhu ha ka jinglong mensiem ba ka baar pat ngipet ka jingkurkhu ka shnong ha ka roi ka par